Kadap da ke sngongo yu blai si sien ne por ka bamenta ya ka bangayo pa ben ya kren biang bat pi na ka tin ka jong blai. Ngai ngo yu try na marba sai sien pa ne ka sngi yo ban ya kendo biang kum ne ban sam biang ne ka tin ban sngo biang ne ka tin ban ai men sim biang ye bi leng ba ka ne ka tin ka ba em ka ban bor ka jong blai. Yang sngo bai fi shaka ne ka channel jong PotterNet bat nga nget ba ka ne ka sngi ka lo ka sngi bo blai bo ba nga nget ka ne ka sngi ka lo ka sngi fin kemen ba fin chat kemen na mar fi sngo ne ka tin ka jong blai. Hangani ka por nga kwa ban kren na gani ka wai ka bentay ka bang ila jukren na ka por si ka por maganda ka day na ka proverb ka balay ka khat ka basan ka ong kumni ka ong astanat to nget outry da la ka download baro but what shaniah hala ka jong ka jingshemphang unong tho ya ka proverb bu ong to nget outry da la ka download baro but what shaniah hala ka jong ka jingshemphang nget outry da ka download baro. Mde bi shunget mulu malahan re dang nget lut baro. But step nam la dang ong da ka donut baro. Uta ubriu uba nget au try da la ka donut baro. Nektin paring ong trust in the Lord with all your heart. La dang la shania lut au blay da ka donut baro. Step la da ki wan ki jinge la wan ki jingele la ki wan sha ki ba kumno ka jim ka jungi ki la ban wan. Itep ki jing tenjo ki la ban wan. Jingpang jingstom jingkerdo kilaban wan kinwan ki bangi poi berkhatru bar haba kiwan kita ki ba pensusi ingi ki ba penkuslai ki jim ki jungi ftep ladangi shania be hau blayam da ka donut baro ftep ke jayu ta ubreu em ulong ba kementam tadeng ta kwa banong ifini ke ski to nget au try da ka donut baro wat shania ala ka jonga jingshemphang bun sin ngidon ni ke jingmut perkhat ke jongi ngin perkhat da kumni da kumtai aku abanong ifi ladangi perkhat kal bangi perkhat nginam la ban kot ke jing perkhat ke jong blai nginam la ban kot kata ke jing la ke jong blai nginam la ban kot kata ke jing kraw ke jong blai na baru breu sahi breu tadeng ta no breu bla nget au jiskresam nget bet hau wa shania hala ka jong jingshemphang margani ke jingshemphang am kala ban kala na ka por ubreu la ban kala yala deru kala ber kiweru lesi kila ban kala tadeng ta shania abi hau try bun sin ila mut da kumni da poi la shai ngi kala no em ngin le na kumni don ki breu ki ba mut ban ai mo she kam ke jong blai ri da la poi la shai ka sngi ta la kala no ke jingmut ni da poi ko ki sngi le ola kun no snan ka ta ke jing perkhat ru tadeng ta ubreu kala na ka por yala ding kala but ki we ki kala ba kum ta la dang shania ela ka jong jingshemphang ka shift bit ka mind jong breu shipang shini shipang stai tadeng ta kwa banong ifi ni ka sngi ba mta uno ubreu ubala pediang eu Jesus Christ but uba nget au Jesus Christ nget au try da ka download baro fite utau breu em ulong ba kemen na ki ba kemen tam baka babel ka kren kumni no na humru ni kal nong menengkong de khat nyau ka ong utrai ulong uba ba ka kut ba scam gi ski jinjar baru itu ye kita ki ba shania au ublayam itu ye ki breu ba shania au mdei ki ba shania hagi ki breu ne mo shania agi dawai ni shania agi doktor shania agi ki breu ki bala ban yarap lada ka de financially mo lada ka de ke ba kila ban yarap aga pisa ka tengkal ni ba la ban yarap hagi no ki kam lada fi shania haki kila ban kala kila ban du no kila ban mo breu la ban yap no ru tala dau yap le kum no don ki breu mentala shania lu haulok shania lu tau tengah mo kansan uyap tip shu ban le kum no tadeng ta kwa banong fi ni ke ski lada pilang pediang eu Jesus Christ nget au try da ka donut baro balada pilang nget au try da ka donut baro komong i pindo mena filong ki breu ki bakmen tadeng ta Jeremiah ong katal suk utau breu ba shania au try baru baga jing shania jong u long u try ong ka ting jong blai o ulong shakum tau ding bula thunga jan ki tadeng ta kwa banong ifi long kat balong jagat baja le se dan pring jofi hagni ka por menta fi sungu kuslai na marbo business fi kanang her le se kata ka jing trai ki jong fi mo aga jaka banang kiu penban kala nang man penban kata ka jing hiran fi sungu kuslai nrai nganget nga kwa banong ifi nganget yang ni ka wei la da vi shania utrai da lele ru onum peleranya fi tadeng ta ka sam shi spakat pra ka ba pra gong la ka banget utrai ban ya ka ba shania agi breu la ka banget outry nget outry namar ha ka bakut lat blayam judan ke jingkut lat blay ka long be la do man mentau la ban le ki ba kraw ya ka ba
Pimpat ji snow, pimpat jumat bukum kata. Lalu uman mentah unle bet. Ke ba baru blay kam dan ke ba baru blay. Pateng tengah bang apa you the kill teng snow kum yala di. Ban ra wi shini da isembo shini. Ka kya plat you the kill. Ndai habang gi shemangi teng kilo ngidang ra ne. Arpo kilo ngidang ra. Pi kalong kum tam haba ngilong kum kita kill man ra wi jing ram ka kya plat ne reu blay. Kaya kata ka bom la baru blay dari kano ro kata ka jingkit hau blay kam judan kata ka bakiatan hau. Tadi tak kuat benong fi ni ka segi bom mentam dan peding jo fi pang pi pej ki report fi pej ki doktor pi pej shay kata ka jinglong ka met ki jong fi am pi sungo shep ting pi sungo seir pi sungo men pang no balasi kim don ki dawai ro ki blaan ben kya fi rong nget ngani ka we la fi shania how try daga donut baro utrayam ga jo ngani ka we utrayam upen kya te ki bri ki bam pat de ki nong bot bon ba ki bri ki bam pat de ki nong bot ki shuan la kawan kum tu ki yong try pen kya ngi snai ngi jisu bo jisu am pen kya kum tu ki ma pili bala bot utrayam la da utray pen kya wadi kita ki bam shim la bot yu ki bam shim la itu baharu ya u pili bala shakri utray utray unum pen kya re fi pitray ublay un misnai re fi ye kita bi shuan kum tu pen kya shpongut kita ki bapang yang tholi kum tu pen kya utu marla pen kya utu bapang soi ndo pen kya bon tu breu ba klamitu yu jisu talu klamitu lai bu prasna mujong atu kapung umitu eru yu jisu uri jisu shula yu pen kya tadai ta kwa ba ngi fi ni kasngi la fila shakri utrai la fila nge utrayam kwa ba ngi fi nge utrai ga donut baro Pini be kamba ajung blek. Da lei ru onam ple rani fi. An pule ne ka por. Na ka shitish ki nong rom ka nong bakhandai. Ka khot ka ba lai pulai ka ongom ni. Kumbala tho akmi ngabu ha ka sian yo mau ka jingjin thut pa no mau siang ka jingpen thut. En re uno baro ubang nget ha u onam pen ran bu kho. Kanil nong bishpor ne ka khot kat we ong. Namar ka ta ka jing tho ka ong ya uno ru ubang nget ha u on ampen ran bu kho kala kren shai ke tien ke jong blai uno bang ngai au jisu da lele ru on ample ran yo tau brio u blai wi thu ye kita ki bashania au ong ke tien ke jong blai ko mangla puli men en na hom tading tanga kwa barang fi ne ke sngi da fila ngai au try da donut baro da fi kwa susi ram finum susi sho da fi kwa ben kuslai da finum kuslai na maro fila ngai au try da donut baro Tadi kita fitip bau try ulah ben lagi kamba. Kalau wan jing menta sport, kalau wan kata ke jingkhryiem aga jim ke jong fi menta sport, ka salat bet. Kan salat bi kita ke jing kan salat bi kita ke jing le. Ki jing tenjo ki bawanem ki wan ba ki salat no. Tada no brio banget au try am brio komentam. Tadi kita ke babel ke ong kita mo provo kat nyo argong ke donut ke komen galong ke dawai ke ba. Boleh bau tau brio komen ke daw galong bau nget au try. Bau yi utrai u kam krau ban ya no ke jinge bau yi utrai bau mla shisha u blay kam dan ke egi ke bom mla ban ra le mla ban pen kan ria tadi tau brio bla yi blay tau brio bla ngai u blay am ke donut ke jo am ke david ke komen na maru blay ulong ha ke liang jong uta ke nyu banget hu tadau tin ju blay ke kren na ka rom ke nong ba pra ke khot life way kong ti kum no ni ong ni ke eki u blay ulong na ka benta jongi u u tau ban ye le bat ngi Lau blay ulang nak bentar jungi, tak banyile bangi. Hatu kusui la banyile ngi, hatu kijinge kila banyile bangi, hatu kita kijinge ya shem kaba harukom kaba wan mentengku ke jim je hatu kala banyile bangi kanomla tak. Namar utau ulang kaliang jungi kom krau. Bani tagi ek baro. Tadi kita ksin ju blay ka ong shang ni kita kat lai put nyo de. Rai gini ki ek baro ken ni job tiau do ta ubal it yang ni. Tadi kita ngi job tiau namar habang ingat yung tragi di ginong job. Dali ta ka donut ka ba kamen jong brio ko lang ka dawai ka ba bahan ka donut ka ba susi ka pinter khong gishing. Oh la ter khong gishing finyat kum no finyang kum no la ter khong gishing uday brio wit ba pang balay bas ngosi. Dali ta ka donut ka ba kamen ka don ka ta ka dur khamat ka ba po ong ka tien ka jong blay. Ka donut ka ba susi ka penjat ru ya ka men sim. Dali ta kwa ba dong ifi ne sngi ka ba menta. Nget ultra da donut baro IT lot what shania lo jingshemphang what shania aga PE what shania aga ta ba PP la ban yo ma no brio na ga perthe what shania bet ultra da donut baro katam kan ajing hon ni pi kata kan ajing tengen ni pi wala da pi yat men agi ke jingle
haga ji im jong fi kwa ban duai nam da jong fi ni ka por menta ini duai try ngo ime go pa ni ka por ka kodor ka ktin ke jome ga ngablay tu nget au try da ka donut baro wat shania lo jong jingshemphang abang inum shania lano ru halaga jong jingshemphang ablay abang in shemphang yeme bangin itu yeme bangin long kita ki start ko tra banya iglenti ki jong me am galenti ke jong breu am galenti jong ni ka perthai re galenti ke jong me try suk utau breu be shania ame boru ba ka jingshania jong u long try ai bangin shania telitelan hame ko try abang ni khon je megin shania ablay hoy kidan financial crisis kidan ke jingkerdo haga yo ka kot ablay ka haga jing im jong ni khon dwai nda jong fi dwai nda jong fi kong ni ka sngi nget hau try shu nget hau try wanum wat jingerap shakamon shakadiang na shi breu shin wat you try fin shem ye ul fi wat you da donut paro ba fin shem ye ge jinger khu fin shem ye ge lenti fin shem ye ge lat ba fin light nang ta ba nget u try un ker khu bi fi porosh ka ta fil ashania au ne ulok jo fi menta ne ulok mdan sho menta fil asngokul mar jingmut fin paish i me rusung le ran fin paish in men gi para fin paish no mdan lenti sho nga duai ga ni ga sngi paish blai paish jisu net ha u da ga donut baro pini i gi kamba gi jong try wanum kuslai wong try wal ki kuslai na ga donut jong fi wal kuslai gi fin bam gi fin di gi jing jong fi wal kuslai gi fin kop nga tep fin kop be ga jing kot jing khia nga tep fin kop be te ya ga ta ka buram ge jong blai finum kop ye ga jing la ra re ya ga buram nga tep o try le ga ta la fi la wa che gi ma ga jong blai hok jong la da fi la bo you blai nen kong ga chi im ge jong fi utra wal kuslai gi fin bam gi fin di ulat tep utrai duai nga ker koi fi ga ne gsngi ha ga ker teng u jisu unong benem amen bat amen try na ker koi fi nget au try da ga donut baro wa shania lo jong jingshemphang sakniat ga ong ktin jublai tu IT la galenti au try tun pelong bi ka ta ga IT bet la biang wal kuslai try ker koi fi ngen sekin do al shai gsngi ku blai shi bon blai nda ga bram ju amen